Kpa. Lang ngan ong shu ong wei. Kaei kmie? Kaei phi kwah ban ong? Ong sa ong. Ba phi treh pat hai. Te kaei kein ong? Te ong kein treh ngan treh. Te phi lei phi khlem ong te ngan treh ïa kaei kein? Te ong kein. Ong kein ïa kaei kaba nga lah ngan treh, ïa bym lah te wat sngewthuh ïa ei. Kaei phi mut ban ong, ong beit wat. Wat lehrain. Ba kwah leit training. Leit training? Training aïu kmie? Training suk jingem. Training suk jingem? Hooid. Ani ko kmie. Kata te ngam sngew kot bor phi. Jingtrei jingktah ruh ym biang. Ba la ka sngi ruh ym biang shuh. Kumba biang baroh shi katta. Te leh aïu da la nang ba la nang ruh arngut la kham biang em. Ani ko kmie. Katno shi bnai? 1000. Ani, te te la ïap. Em, shu bylla extra noh pat em. Bylla extra? Bylla extra ma nga? Hooid. Ani ko kmie. Kata te hap pyrkhat arsien phi. Ngan bylla extra kumta te dang man met shi phi. Ka met jong nga. Man da leh aïu? Ka kam jong phi sha lei ba suk. Ani ko kmie kata te. Hap pyrkhat phi. 1000 shi bnai. Long haduh katno bnai katno snem phi hap leit training? Ïa kata te shong ka jingïanang kloi bad nang slem jong nga. Ngan ïa leh te shitom bad nang kloi. Long mut nga bylla man taïew nga ïoh 2000 tyngka. Mut hap pynlang shuh ïa phi ban ai bai suk jingem bai training. Te mut ngin leh kumno kein, ngin ïa bam kumno, ngin ïa pyndap kumno, ngin ïa kynshew kumno. Ale la kulmar khlieh phi kmie. Ïa bam kham nap kein, kat pat nang, la nang pat te bylla lang, la kham pahu em. Phi kular? Hooid. Nda la nang phi, phi kular ban ïa pyndap pynbiang lang. Te haba sah hajuh ka ïing long, leh kumno ta. To. Da kumta te kumba ong phi trei extra. Ngan trei extra na bynta kata ka jingleit training jong phi. To ka da ngan pynïoh ïa kata ka pisa. Namar phi dei ban trei shitom bad ynda phi la pass te ka mut nga ruh la kham suk hi trai. To kmie kata ta. Sa leit training ha ei leit training. Hangne ha shnong hi ngan sa shu phone shibit jan jan lapa. To kata phi leit training. Ngan sa trei extra noh na bynta jong phi. Chang chang pa. To. Mei. Mei. Oi, pa. Mei. Ani. Lei pa ba. Jan ka ta sa ki tu. Ba trei extra phi kmie. Wow. Nga la ong ïa phi. Ym long shuh ka met. Sa ka sky ym long shuh. Ani. Ani sumar shuh. Ani. Looks like pa ngan pynta pynïaid na sa shipang. Ani. To, to. To kmie to. Oh, pynai ta ka pisa ka rat lashai ma. La pynai. Nga leit join lashai hap ai bai advance ta. Oh. To, to. Ani kmie don tang ani. Ong mut thied doh. La hap ïeh noh ta ka doh. Hap pynbiang shuwa ïa kata. Oh, la lut. Shim. La lut ko kmie. Kane pyndap mynta taïew bai kali. Tang ba to. Tang pher kata. kmie? Nga mut ong ba nga la pass training te pa. Phi la pass training? Ani best kata te nga la kham lait ka pass kai. Tang ba. Tang ba? Tang ba sa kaei pat ba phi la pass training? Hap thied sa ka kor kein pa. Sa ka kor? Ani, ta ta. Kumba katno kmie kata ka kor? Ta kein shu buh beit 30,000. 30,000? Ta kam lut da ta tang ba shu buh ka buh. Ani. Kynjoh kmie la biang. Kynjoh la biang. Te. Leh dei shu ïa ki briew. Nalor phi la. Ani kato la trei shitom mynta hap trei shitom arashah. Ni ngam shu long shuh ka met jong nga. Kmie. To sa pa to, shu sngewsih ei lem ïa. Hei. Nga shu sngewsih kumno kein kmie. Te ka suk ïa ngi hadien ne em? Hooid, ka suk, tang ba ban pynïoh ïa kata mynta ka long kaba eh. Ngan ïa kumno kein? Ngam nang pyrkhat shuh phi kmie. Wat ka lad ka lynti ka khnang ban ïoh, khnang ban suk hadien ne bun. To kata, tang ba. Wat nym tymmen mo kmie nga. Lei kata. Ngan jia ar bnai. Ka mut ngan pynïoh ïa kata ka kor. Mut ngan leit trei shi ngi. Nang ngan ïoh ban trei bha shitu. Ka biang. Haduh ar bnai pa. Em, katba dap ta pisa kein. Lada tang shi bnai ruh ka la dap, ka la wan mo. Lada hap trei ar bnai ruh, nga hap ban trei. Nang pynïoh kata ka kor. Kumba phi kular em, ynda la thied, ynda la phi la bylla, phi la kular em ban siew doh pat, ban kumta, ban pynbiang pyndap ha ïing, long shu buh lada ngam nang ban leit trei, lada ngam nang ban leit, kumta kein. Phi kular em? Nga ruh nga plan ïa kata ïa kata. To, lada phi kular kumta, ka mut ngan leit trei noh hi, ka mut de ngan leit noh. Oi. Kenapa tak ani? Beli pa bilang tu ani. Ani, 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 ani. Ani, kmie, ani, ani. Ani, shim kane. Ani. Shim kane. Ani, ngam sngewmad shuh. Nga la pynïoh. Nga la pynïoh ïa kaba phi kwah. Tang ba nga hap thiah shi bnai. Shim kane ka pisa. Nga la shu tu. Tang shi bnai nga la wan namar balei. Nga la trei double, triple, extra kmie nga ïoh tu. Ani tang ba. Em, em, em. Sa leit thied hi ta ka kor lashai. Nga leit thied noh. Kmie leit thied noh. Shu long shu. Ani. Ani. Kata sngewkai. Oh, ka la kham stang hi. Tip ka kmie ka la wan thied tu ka kor kumno tip. Tang ba ngam donkam shuh ban tension. Namar ka kmie ruh ka la don la ka jong ka kam. Ma nga ruh nga la don la jong ka kam. Ngam donkam shuh ba ngan tension ruh tang ta. Wat la pang ma kane kane sngewkai ruh. Ka la ka jingmut jingpyrkhat pat ka la kham suk. Te ani nga sngew tyrkhong noh sniang kumno kumta. Shuh shuh ngan pan pisa na kmie. Ngan phah leit thied. Kmie. Kmie. Oi. Balei khyndiat? Balei? Eh kmie. Oi. Nga tyrkhong doh sniang te. Ai pisa sa kmie. Phah thied doh sniang sa kmie. Wa ngan ïoh pisa, ym don pisa da nga. Kumno kumta? Kato ka pisa kaba phi suh man ka sngi pat shaei phi buh? Nga la thied jingthied lut. Long kato ka jingkular ba nga kular bad phi pat, baroh shi kato, khreh ban leit thied ka kor. Phi la klet ne? Ka jingkular te kpa, sah te ka jingkular ne kan? Sah te ka jingkular? Ka mut tang bai pang syngkai ruh ngam lait ken kmie. Ka jingpang syngkai jong phi ngan sa pyntat dawai shibit la jam hi.